Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ki nongïalam ka seng National People's Party na ka West Jaintia Hills District, ha ka janmiet 15 tarik u Ïaïong ki la pynlong ïa ka jingïalap election ban pan jingkyrshan ïa ka kyrtong MP ka Kong Ampareen Lyngdoh. Ïa ka jingïalang la pynlong ha Ïung Wale Ïongpiah, ha ka jingdon lang u National General Secretary ka NPP u Bah Sniawbhalang Dhar, uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka sorkar jylla. U MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla, ki dkhot nongkitkam ka party nalor ki paidbah nongshong shnong. U Sniawbhalang Dhar bad u Wailadmiki Shylla ha ka jingkren ki la kyntu ïa ki nongshong shnong ban buh shadien ïa ka jingsngew ïapher party bad ban wan shakhmat ban ïatreilang bad ka party na ka bynta ban kyntiew ïa ka jylla bad ka jaitbynriew ha ki liang baroh. Ki la kyntu ruh ïa ki longkmie longkpa bad ki samla ka dong ban mih ryntih ha ka 19 tarik u Ïaïong ban pynjop donburom ïa ka Dr. M Ampareen Lyngdoh namar ka dei ka longkmie kaba la jied kyrpang mynta ka kynti ba kan mihkhmat na ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia ha ka dorbar bah hapoh Parliament. Ar snem tam ba wan minister. They create a new administrative. Dep rai ha u secretariat u tnai u tnai ha u dang dang hai tai. Kat ka man ka tai ko em ni himam u lai si u Shillong si tai da pher da bak jong to da kam jong. Kut election full iqtidar ta ka new secretariat. Dang duk surok four lane u kret spot thaw sorkar u nai u spak u ka man ka tai. Kwah ïa u shift ka old city sha ka new city. Ïa u hapoh Sohra phi ban office ri man ka sngi. Dang smat i kor lai ban Jowai lai kor ban lai ban lai kor lai kor. Ka duk ka problem ka man ka ti. NEWP naduh 2002 tang implement ka ka man ka nai. Ka secretariat u dep design full suk u tendar. Malu mala ati ongoing work ka poi ka New Shillong Area Township. 2100 klur work under progress. Hane saw saw mo kana mo PM mo burom. Wala beri de komun wira bile hapoh ka ni su snem. Da pynkhreh ka mo 10,000 klur. Ïa u pyndep ïa ka new township wa ka knowledge city hapoh mo ka nuai tai. Khnang wa ïa u lai ka ni knia waroh. Ïa u rap su la wan. Kita to ka lai ki kam bor ba. Waroh ka kut bai ka sorkar ko em. Kut bai te ïa New Shillong, New Shillong, New Shillong hane. Kat ka man ani ta. Kat ka man kala ma ka progress full progress ka man ani ta. Ka target ïa u man ïa u phi. Ïa ka Jowai ïa u la u lai. Da ïa u siat ka niam sngewra. Da ïa u ka niam sngewra. Hei por man ka transport minister u isi mo ne pula isi spa sam pa ki local permit. Rjur ko ki pini ko do mo ïa ja ïa ko. Hane em re ka problem em ko pa khana na ha la ko to ka niam. Nai te ra ra ïa ka plan ïa ra DC office ha ka mini secretariat ko ki. Khana ko ni DC wari ko lai ska mo lu man ka man ka man ni ta city state. Em bun jait ki blueprint ra pyrchang bre. Tang mo ngi bre sin bre. Kat wa kam te ka sor Jowai ko he. Sor Jowai ni pa ka pa ni wa ni Jaintia Hills. Em ka u ïoh u nongïalam u phi u ïoh jngai kam u ïoh sorkar. Lada sorkar ïoh ba u nongmihkhmat thiah siew poi jingwan jingwan. Lada u nongmihkhmat ïoh jngai sorkar thiah siew poi jingwan jingwan. Hynrei kat ka man ka ni a good teamwork wa local lam ni wa sorkar state ni. Te kat wa kam te pan ka jingkyrshan na phi. Hynrei ka phi sa wa hame i e ka vote ko burom ïoh jop i khnang wa ïoh ïoh ka direct na Jowai Delhi MP ïoh ïoh wanrah ïa ki skim ko bha bha khnang wa ïoh pyndet ïa ki kam ko dang sah ten ro. Dang ni ka ten khublei shibun ïa ka por ko kordor ïoh wi jan ïoh ki ïa ka 4 tarik ïoh ïoh ïa ka men ro u man ki nongjop. Hamar ten ka kam ko survey ko ïoh i. Ha kani ka kynti jan vote district jong Tura Shillong NP 1 wa flying colours. Khublei shibun, khublei, khublei shibun.